Kinong yalam shnong kathan maulai hapo kalama jong ka maulai town dorbar hakas ba a jong katayo kilalit aya ka dorkas how chief executive member ka KHADC uba Tito Starwell Khan ban pen paw ya ki jing persya ka bajur ya ki jing tmu ban shna ya ka yo ha maulai mauro ka maulai town dorbar kala persya ya kani halor ka nongrim ba kani ka yo kan sapen julor lut ya ki telong ki badon ha kani ka jaka Kamaulai tahun dorbar hapo kejing lamu presiden uba SD Kongwir kalau ong ba ka klau maulai moro kedega klau bela itu kum ka catchment area. Namar kejing don bon kitelong ki balaban pendap kejing don kam bam di ki babon ki snong hamaulai. Uni unang elam ka maulai tahun dorbar ula penpau kejing lengo ya kejing hiar sorjamin jong ka deputy commissioner ke district East Khasi Hills u chief executive member ka KHADC bad u acting CM ka Himam Liam ya ka jaka ka badan hamaulai moro. Bad ong bagini ki bor ke layat lat ke dorbar snong moro namar ki klem pentip ke dorbar snong banle akni ka kam. Ulo ong bagajing sna ya ka yo ha ka klau maulai moro kan sakta ajur ke snong maulai pelun. Bad kan sependuk lot ya barok kita long ke badan ha ka klau. Namar kata ulo ong baka maulai tahun dorbar kan omai lat satya bansna ya ka yo ha ka klau. Te ngingim benai yang hamar hai kita ke moro hamar hai kita klau moro ngim tv ya. Mafun yu robot snong jong ka yu jong ka moro ru. Yang rek nun ta yang ngam benai ngam tv ya. Stang sho nang ta. Tengi ya kita ke plan stage ki ngim benai yang ngim tv ya. Gi thu yang ngim ta ba kadang dong ha ka plan. Te ha ka plan stage la ka tu komlong lipit sektai lipit sekatu. Te ngingim dei ki briu ki benong ki ban pani benong to le yo ni le ne le yo ni. Mangi le yo ka yo du kolong kumno. Kumong ini rang ba mene ba ka yo du ta kala long ka residential area. Haka bom desu tangga yo ni kede sumung song yeng tu bubun atas ka dek ya sak khalai skani ka ta no so jing snew jing sme ka jong to ka jaka bun ba ta te ngam tip hadu kan no ka long ba na ka leng ka jong sia mene yong ba ka de ngiwa ya ka jaka ban di juhur delak wholesale market mo mene yong ta yong ka di juhur te ka di juhur te ketuk jaka te ki yong ka don more than around 50 to 100 acres kelong kum ta ka yo di juhur lang kum kat kata te senul kan long kamu ka yo ke yo te la na kalong ngi don kang hapet perman ta ya kan ni jaka bari ki benta jong jing trekam jong ye pemula ngi hapet perman ta bayo ba kan ka scheme ke project ke bakawan ka government yo ka kata yo pui ba tat ngi hapet perman ka ta mo tambah babun poi bahi unum da undum na sungtu tadai mangi kinong ya penyaj kirang ba snong kini tagi ba penyaj ke sungtu la kawan ke bukum ko tu kalong alright let's go ahead tadai kum kini ka ta kum kini kalum ta ka bai ingi bale bangale penjulor no kini te hoi kini ki ong ba to ngin sia pe lang kini ke jaga la kamlong te ngin sa pe pat pa adin kayo la kam kata mo pat so kan kanan kayo kan kesusum bat yo ngi alang bat ngi alang henry menupan control play kata expansion jon kayo namal perang sedang kum giong ini rong ba le sedang te ka biang lut gen ki guidelines ki ba ong bangin regulate ita ka area jo kayo kata yo ka expand stage loru dan ka tur menta sini telong te kat badang lahi ka badang sya ka ja ka por hi gisuhu kum ga mola to no ba kini gi blai i si bana kam shwa yi kibli i gijing internet jago mariang berkili i gijing jot jago mariang menta nganget tikwa hi ban penne ya ka kumbalong te tang ba ngi de bonos firm makta kom we should not be carried away yo ba la sang long kom tilang po jong tu ka plan yo ba kat ba yo mo ki jong yes kata kom de we have to be very firm balara ka kta hi ya ka talongum ya ka nginu sha ka shulono kom ong menor over my head dead body. Halor kini kejing persya jangka maulai tahun dorbar nakaliang jong chief executive member ka KHADC uba Titos Starwell Khan. Ula pensyai ba kejing lek sorjamin kadai tang ban chupet chwai ka jaka bat kam shimladan satya ka no kejing tumu ban pentri kam jubor neshna jubor ka yo ha kani ka klau. Uang ba kejing snai kani ka yo kadai ka bahak banyat bon ba kilenti ba kentup kejing penbiang ya kamap ban chim kejing sngo ne jing ajing mot na baro ke badan benta kam tam ka tenat forest bat environment ke PHE ke pollution control board ka maulai tahun dorbar bat ka Himam Liam.
Uniu klik ka KHADC ula keran syairu balada kan kejing temu snai ka yo ha ka klau ha maulai moro ka desisha ka bakta ki telong Nagalang ka council kan sa pansange no ikakam bat kan sara no skiwe pat kijaka ki bakloi ban pediang ya kejing wan jong kayo. Bat ngala percaya ki namar ka jing sngo persya jong ki ha ka jing lengba ka jing tho ka long ba ka we ka long ba kham konsol iki lani kham pentip iki ha ka si ka bangilai ka ba ar pa ka long ba ki da ong we sang tu balada ka kta ya ka telong kin persya kata di ka jing keren ka jong ki lengba ka jing tho tenga ngala keren syai tu si ngong ba pinam dei ban so ei namar ba ka ni ka jing lek jungi ka dang dei tang ka jing lek ka ba dang silong preliminary ka ba silang tang ka jing lek jurep kampat don ka no ka plan ka bangin su enforce ba te sa ka we ka long balai nga kam pentip mo na ka yang jungi kam pentip ya kiru ka long namar ba udan usiem ti nama ulai usiem te haba ulai usiem tangi khen usiem udai mo khle jong ka hima te ka ki hap po ka hima meliam te ka di ka kamram usiem bania mo bania kon keren bat ki rang ba snong te kata ka we ten re hadin ba ngala ikan du tu si ngala ong ba nang ni sa kamat kai ka bangin le ngin sa sim lang ki in confidence ngin sa pentip ki ten re ngala pensai ki ba nakaliang ka jongi kai ka bangin le ka long ba ngin haban survey tu ka ngihaban le ka mapping nang ta ngahaban sim ya ka ya ki baru ki stakeholder ki ba ya involved ang tu la kalong ka PHE la kalong ka forest environment la kalong ka pollution control board kini hi ki department baru kamu ngin ya don ketilang rengkat baka maulai tahun dorbar rengkat baka hima but nakaliang ka jongaru ngalak rensai balada kadai ka ucaka ka bakta ya ka telong ya ka tangi ngi kloiban sange nginum le ya